job bun ki jungi khun nre yo covid dai me khun da katika ay ketika covid dai kanong yi khun persha kane ka khlam Bon ngot ki khna school ka Saint Veni Higher Secondary School Umsolai Dribhoi District kabaha phapo kamahati constituency kilayo pediang do khau plastic balasam da kinong penya ya kabam shitang sngi lane ka meet the meal jong ka te ka school kaba kilasam ha ka jingbam tem nakaliang urang basnong ka Umsolai uba leki chalam harangkat barka jingodon lang unong yalam ka HNM mahati circle uba sam shadam kilahiar syakate ka jaka sam khau jong kate ka school tang mari yo jingtem banjurep barban shem ka jing shisha baute yu khau bala sam shiki khna naga banta ka jingbam shitang singi ka jongki balakhle lang dau khau plastic bat kinong pnya ji ka jingbam shitang singi ru ha ka jingbam tep nadu ka baningkong kilai thu ba kila dep khle khau lang ye ki baro ki berni khau bat penlang ha ka jo bansuk bansam shiki khna school bat ha ka jingbam poi perkhat ba kila sha shukor ha kinong ITU te khau ki borsnong ba ka HNM ru kila penrem jur ya kate ka jingja sam khau ka sarkar ka bala shukor bat thok plen shiki khna school ha kate ka school bat ka HNM kala berngem ru ban salej ujor sha office katanat pule puthi bat kumju ru sha katanat sam khau FCI lane ka Food Corporation of India bat ban le ru da ka bateng e ya ki badong kti ha kate ka kam shukor kaban kung siya ke ngadap da ka jing Sofia Mensiam hawan ka singi kabangi sedang ban sa menu khau medemil di kana school jongi joka Saint Venice Higher Secondary School Umsolai te hadir balangi sa menu khau ni semba ni lap to kane ki khau plastik ke ba kin hikai bat kini ki nong sam khau medemil ki juan barbar ban sau kham na school tim ta ka singi semba ni lap ki uni khau plastik barngi yo bon ki megi pa ki bon sim ni khau na school ki complain ya ki lap khau plastik tingi singaw nga singaw ta ka jing singaw ke mensiam ban sem yo ni khau uba kada me ngal por menta por ba jenjar ka por ba ikli pa na school bi sen jenjar nang sabi kita ba jikemen haba penbana ka school ban yo khau de mil la slem ba bangim yo khau shu na la yo banai para banai ye e penban menta abang yo ni khau ila penban kalam khau plastik uba pendu jikemen susu ya kemigi pa baik na school ki jongi tinadin yung ka school ru ni na penram ya kanai ba nga hok banru membriyo kanta mi kena school tiba yo pre kan ban ngani ka khubor ka basniyo kanta jungki banyo ni ka bam kadi ka ba tiyo babor na kan masa tiyo ni ka plastik uba pendu ni kemen lang ya baru nakaliang ka sen HNM ka dap ka din sukya ha ka singi kum ka seng kalalap ya ka ka ba sarkar ka laptop yang ingin buat ba khamtam ingin bu kusuk menta ka singi hapo jong ka sinong Umsolai kabade ka than mahoti konsensi ngilap ya ukhau plastik na benta ya ka bansam ya ki khna school hange hapo jong ka sinong Umsolai te nakaliang ka seng ni ya lenti ya ka ni ka kam bale ba sarkar ka let ben yengi uduk usuk ban ai da ki khau ki bomlong ban bam ngin le nakaliang ka seng ngin ujor sapo di ai bab sapo FCI nginom syong thai tat adu pangidalap ya kane kapot arsap jong ka sarkar tinakalian ka seng ni pendem jor ya ka sarkar ya ka ek jingle thok ka jingle support ka jong ka te nginom syong thai hero ngin yak be sakmat ka bang telap ya ka jing sahabat ha ka joka poro nakalian ka school kila pensange ya ka ban sam yu khau tat hadu bandayo da wei pat u khau thmai ka school kan sala ban sam yang khau sha kilong ying ku de hok ya ka banyo na kadiang ngade gawe di bang hikai ba hikai ni posko sen gani ngaira bawan sabi ni ukhau bang yo ukhau mi demil na ha ka school jongin po sen gani tang ade eta ngayeng na kaliang jong gawe kolong kemi na mar ngade gawe ke benta ka bang ni yo ukhau katur ne por ndo ada sam ndo ngisdang khandai steng mena mister hadu menta ar steng ne RBG steng ni poi ki ni aku komplain ba udor ukhau plastik
Kadang ngisek hane po hajaka basam ngisek ngidit ngilap yang ukau sisa ulang kunguni. Di sisa to kau plastik. Kimik lang hagi berni ngintip kana berni ke badan kana berni ke bamdan. Mangilaya telang ipelak lang sejaka ngisami kikna ya kikmi kikpa kibawan. Tingi sujiat na kini kikiu ngiyo ike kikau bat idon kini katne kana kini ilang kimik bidang suwan ne hajan te kipapan pai tingi apan lain kali berni ngapan pai na yo ukau bangi samen takasni.